Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka sorkar MDE ha ka jingalam jong ke NPP kala panya pheri kinong song jong ka jella kum ki high level bat ki low level bat ka ne ka long ka bomla ban pediang satya ha ka senchar pat ba bat ha ka imlang salang ya ka ne la ong do MDC barim jong ka GHADC nanang ba constituency uba Shemhok Garod uba dairu secretary ka Raliang Constituency UDP circle ha ba pen penapat ba ya ka rai rang ba jong u ban Ïakhun ya ki election MLA jong usnem arhajar Paulai mentakas ngi ka khat sau tarek urisau uba Garod udang ap khmi lenti ya ka tiket jong ka UDP Henry uklem kan randien ban thala nya ka sorkar halor ka jingle ben ya ki nong hikai ki baha ban wan thia miet asurang watla ulatep tengkren baya katnat puli puthi lakmi de UMLA ka UDP hi uba lakmen remboi u Shemhok Garod ula ong ba un Pynthikna yu upat ba ka Raliang Constituency ba un Ïakhun bet ya ki election MLA lada yo ni yo tiket un ya bet shakman namar kasur jong upat ba babun balang kikwa ban kershan ya u ulaya thu bah ki sau san banai ka jing pen khre jong u sha ki election MLA rajar apulai ulayo lat ban le chaman kishnong ki thau batman ki thleu ying jong ki nong shong shnong ka Raliang Constituency bat ha ka jinga salok bat ki nong shong shnong ki ai ka jing kershan ka bapura ya u ulaya thu ba kum MDC barim jong ka nang ba constituency ulawan ra shibun ka roi ka par Henry habayanu jor ha ki ni ki sausnem ki baladeb hapo ka nang ba constituency omdan kanu ka roi ka par Shushu ula ong hapo ka Raliang Constituency ki pat ba ki shemjing ha ka let kawan kalenti singkin na marbom biang ki surang bat bun ki kampen roi ki dunabha hapo ka ni ka constituency ha ka bedai ba ka jing pan tiket na ka seng UDP ka ba MDC ka UDP na shangpung constituency uba je trailang su chengru ula pan ya ka tiket UDP uba Garod ulaya thu ba ka UDP ka thung de ki observer ni kinong pet perman ya unu ukartong ubaklan lani ubadan ka sorban job ya ka ni ki election uba Garod ulapan pauru ka jing ngau thamula ba kita ki observer om yo I bakin wan kelibnya sha ki shnong ba phera pher jong ka constituency lesi ki shukali tang ha ki phun kumta ula karpat ya kinong yalam ka UDP khamtam ki khot jong ka election committee ba ki dei ban wan tok ket bnya hi sha ki shnong ki thau khnang ban yo ya ka jing shai habaya dei ba ka jing ken no bat ken tho ki babun balang ya u la pen yeng da ki we ula pen shai ba ka jing ken no ka dei ka bakhlem nongrem bat ki dei tang ki jing pen wet pen thot na ka banta ka jing pen khre jong u sha ki election MLA arhajar apolai Kumta ula kerpat ikipat ba ka Raliang Constituency bakin ailat bat kershan ya kani ka jingkwa bat ka jing angnut jong u Luisibun ipi waro nga do ma Shemhok Garod nga chnong nang ba lengba gani ka kubor negasni wa pun bena chepi ipat ba lani kon yong da 3 Raliang Constituency wa negasni nga da ba wa pun bena chepi wa da rayule igani ki election MLA yong sunem arjar arpaule ile wa rayule to wa hagini ibna gude de so san benai lali unche waro kichnong yu ha po constituency yong ka 3 Raliang da de uslok ki pat ba da de uslok gi wa he chnong da de uslok gi bru gi bachang po ni constituency yo bon ki to em gi te gamon kur chanjinga bat meya gi nga karo kam ten ni gisni wa open chia la ni Pynthikna chepi ki pat ba wa ya kan election nga de le ba ga mem di ka jing arten la de yo tiket la dem yo le nga de lai chakmat nga le lai chakmat to usnya wa suryong pat ba yo bon to wa ki kurchani nga karo kam te ne gisni wa okurpat chepi ki pat ba yong 3 Raliang la ni ya gi nong song chnong yo ka chnong nang ba yong i usnya ba elat bat kerchan ya kan ka jing kwa bat ka jing anor yong nga kambru la ar pausan snem le man nong chekri pat ba la sansen le election na election MDC lesen ni jaba but arsen ni remo kamu MDC cibun roy gapar wanra apo konstitusi kayonga lada yo yu haginin kisngi ukan ni hamtam ha konstitusi MDC nangba kayongi yo em gawan roy gapar hagini sosnem gude but kamju le apo ka 3 Raliang Constituency ipai ba yo wa chemjinge gi hagalai gawan hagal ti sungkan hagal surok cibon ki kampen roy duna bagi po kani constituency kamju chimle kini ka rawile ni election MLA e ba yoi ba kani sarkar MDA khamtam apo ka jing yalam yong ka NPP to fail ga kinong hikai yu e start itip human
kam ubot lom yang start itip apa ke state ke yang yoi boy ki pili pet surok ithia surok imi madan man ke jing ya ki no hikai sarkar mem chim khia go upai ne yoi ki no hikai go man kam ong tani ubot lom yang start itip kam ju la yoi wa hagani ke sarkar kwa ni usnya yu em kita ki high level ki low level nga kam no mikmat pai ba mchai snyau em kita ki high level ki low level ko wa em ko ju selansar hagas sensar pai ba la ni ki imlang salang mho em kam te jing snyau karu kam te ni ke por na pen benan ni gesni wa phi pai ba mho do em jing artatit pen kre ba cha cha ba em le ke jing kermen wa hagani kinti ngau job o kamu em le lagi ni kita ni kerja dang bon yu kwa kulam hendra yekat te swa bukur kat te don hi di wong wa yek parti wan mpuji wong dau rayo dau apa yek rayo ng UDP haden wan yu pai wan ni nagai parti de jiao ga UDP me ga yi te jingi to wan bumi ga khubor ko kalam chenen chawa yenga de penjele dagi vitaval dan nem to di mon yonga hendra yekat te nga kwa pesnya pi pai ba kaum nong ni kman u de bon snem mi kman pai ba dan magajing terang sukri ki pai ba nando ki snem gud tablet hanai le snyawan bi gaite lan ni le tipi wa em gi penjele lan yenga dan ni yo bi jing tip ko chia snya ba wani chemonga markhmat khana bat ongi bertujong kita yu ong le khanang yo yu kalam ki dan ni yo kulli ki ni ba ga chuk kan ni kulam me iwan klam de tip bi ki jing tip ku tikna man ga ko man be daga ro kam tele de tip tikna bi gaite wani chemonga wani gedo nga yo pun sakhet ite bo kalampi tela de jia wom em wala nim cheman pi de ba wa mho kulam roi pin ba em ga an o ab pi o yo pi ka jing pen sitam de pi kalampi ye wom em ti pi ka jing sakhet kan kam te kan ge por nga karparo ya gi perlok yo kalam ga ite snya ba sange no ni la nei dam no ite jing kalam benyong pi de ba nga de em gi bru go bo ka lain so dong ki chnoi constituency le de champi won bro kalam e report sanga wan rai bertuyong o khanai ga teri u kalamu e ba yo chemu o de dia chemun ko ite yo lai chaka ai to jing to wan we lalu ti yo pan tiket depan tiket di nga depan tiket o ma trelang sucheng ga MDC naga chinong changpung le pan tiket u snyau iba naga UDP mje ko rai bat da phak le de observer o observe la ne kulibnya yo bru urap klan la ne em suru job henry usnyau thamula la ne usnyau pen kharnget iwa kita ki observer mjoi gi walagi kli nga kichinang go pher mem lagi mem kuligi but yo jikti bale kini ki observer lamba kalanga kli nu strategi yang UDP ma kitbok langdang tedu ye chem go ot kli o kambon ngate report yang ki observer ong yunga bathan wa wat hanang ba le utre utam yuma Shemhok anggo pen kharngit man go report ko bakala tagar kam tenga kerpat igu he yang UDP khamtang kita gi presiden lene yu kita gi member yang election committee mhau apul mare gi snya ba kulli benya gi batakit bagi demian na deba u abe bi chiluti sungken dia phone pi myo bi report ko chi ha wan kulli bi kichnong hap sia gi tulung gi bru hap kulli bi benya baite khanang yo pi report ko beng mhau bi phone di phone le to ka de tip yang nga go ong ba kita gi observer dia phone gi nga ong ba di por ka report yang kita gi observer man ko bakala tagaro kam te nga ko yo ye jing bichar ko hok to sen nga membro e report ko bien libnya le to yo e ketika le em go hok yang to yo mau report bakala he